Ka dei ka por khriat jong ka tlang ha Shillong bad ki nongshna waiñ ha ka nongbah ka jylla Meghalaya ki la kmen ban pyni ïa ki waiñ jong ki ïa kaba ki la shna ban pyni paidbah ha ka Shillong Wine Festival. Kane ka tamaksa kaba pyni paidbah ïa ki waiñ la pynlong da ka Forever Young Sports Club. Bad ïa kine ki waiñ la shna na ki soh kiba bun jait. La pynlong ïa ka Shillong Wine Festival ha ka sien kaba 18 mynta ka sngi ha phyllaw jong ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides hajan jong ka skul Pine Mount. Ka Forever Young ka la pynlong ïa kane ka tamasa ha kaba baroh ki nongshna waiñ kiba don ha ka jylla ki la shim bynta ban pyni ïa ki sap ki phong jong ki. Ki riew ïeit ban dih waiñ wat kiba na bar jylla bad na bar ri ki la wan ban ïamad ïa ki waiñ ba la shna da ki nongshong shnong ka jylla na ki soh kiba pher bapher. Ka nongïaleh